Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 811 8012553412 73730 Kan Film Festival kabala bna satla kaperthai kum ka wei na gitamasa pani film ba documentary baharukom kan salong mentau snem arajar arpulai nado ka khan reo hado ka arpunyu tarik jong bna jimmang hagani kanong ba ka ba shathi jongari France ka Ministry of Information and Broadcasting jongari India kala wer lang ya ki jela ka thain chitai lamingi ban pha kerteng mar arngut ki ban mikmat shagani ka festival Kumta katanat Meghalaya Information and Public Relations kalapha ya ki kerteng jong u Pradip Kurba bad u Dominic Sangma Nrei la snguthu baga Ministry of Information and Broadcasting kalajit yo Commander Shangpliang bad u Nicholas Khargongor ki ban mikmat ya gejela jongi Hoi kanwan ra shigat dei ki jingmentoi ha ka baya dei bad ka jinggentiu ya ka rukam shna film hapo ka jela ka bangiyo I dang bon ki jingduna Kabapun kulmar jengmut ya kibabon Nongshna Phlim ke jelapat kalong bah hakanu korukom la jiet ya kibrio ban lek mikmat na benta ke Meghalaya. Hatu kin lek ban peni ya ki film jongki hakane ke tamasa kaba khat arsingi lenter khnang baki wei kibrio jong ka partai kin yoi lani kin shulek ban jungok kai ya kata ke festival. Kakong simi khong tiang ka wei na ki film director ka balapau ha ka jela Halor ki film ba itanat bat kit jengmut ki jongka kadon kumni ban ong. Hakaman kong ngam don personal grudge no yenoru ngam don kajing theo jing wo nya no yenoru. Henry nga long kendit namar badang shiterik ngidang yo I ka khubor ba I ba Dominic Sangma but I ba Pradip Kurba ki la sha recommend but kin let represent ya ka state jongi haga Cannes Film Festival. Kata ka kani ka jingmi khubor mene pade ba iba Commander Shangpliang bat iba Nicholas Khargongor kin le represent ye state kalong ka bakandit namar ba kamdon ru ka clue lene ka jingtho len ka ban penshai ngi ba kinir uki la sha recommend lang ha kani ka jingsha khot ma sate shapo Cannes Festival kata gain ka balong shocking ma haba ka ministry kala don lupa kibriu ki baki la jet kumba kami ka khot khubor mane po Meghalayan ba yo ba commander ba yo ba Nicholas Khargongor la jet ka ministry te haba kala don lupa kita ki bakala jet kumno ken kadang pha ka shithi mo sha ka po ka di IPR bakan jet ya kita kibriu ke ban let represent ya state jongi main concern ka ba ngi ngolong confused menta baro ba hakano karukom ki jet mano kita ki budget ki donda ki jury ki donda ki panel ne ki budget but ki ade ki criteria ki ba ki jet lane pihak ban don ka ka criteria ma ba pin sha jet hakata ka ba ki recommend ma sha ministry kane Tharai ka bala ban cuba ikane kadai ka di IPR hi namar ka shithi ka po ka di IPR te tang bangin yo ka jingshai bakan long fair yang ki Nongshna film I don kam mantip bakadon kum kane ka opportunity ya ki Nongshna film but ki de kita ki an ki kanun ki jongka ha ka ba ki Nongshna film jongi rukin yela shitam ban po she kata ka thong lane kata ka kriteria bakin meet ika nang bakin sha nominate lene sha recommend if not this time next time kay kala long kulmar hi namar kumno kin kulmar nama nado chi arpu sautriku arpu waitriku April kala pha eka shithi kadang ya bet dang ya irti ka di IPR kadang le eka homework jengka
manu ban pa yanu kan recommend gen te ndala poi ka rendang la dei sa ko por ba ken ye le no ban ya apply ke visa ke transport hang ta ngi ka twist no ka story hang ta gen ba mdei kini ki ba kila le homework borok shi kata bakin pa kila le de ki gen so kane ka don kaman long clear ba